Ka jingñiew ïa ki vote ïa ka Shillong bad Tura Parliamentary Constituency ha ka jylla ka la kut noh ha kaba u Chief Electoral Officer u BDR Tiwari u la pynbna ïa ka result Shillong Constituency ha kaba u Dr. Ricky Andrew J Syngkon u kyrtong ka VPP u la ïoh 5,71,078 vote, katba u kyrtong ka Congress u Bah Vincent Pala u la ïoh tang 1,99,168 vote. Ka VPP ka la tam da 3,71,910 vote. Ka kyrtong ka NPP Kong Ampareen Lyngdoh i la ïoh 1,86,488 vote, katba u kyrtong ka UDP u Bah Robert June Kharjahrin u la ïoh 44,563 vote. Ha baroh ki don 11,008 ki vote NOTA, katba 646 vote ki la shah kyntait. Ha Tura Parliamentary Constituency u Saleng Sangma na ka seng INC u la ïoh 3,83,990 vote, katba ka kyrtong ka NPP ka Agatha Sangma ka la ïoh 2,28,678 vote. U nongïalam ka seng TMC u Zenith Sangma u la ïoh 48,709 vote, bad 5,840 vote ki dei ki NOTA vote, bad u Saleng Sangma u la tam da 1,55,241 vote. Has secured 5,71,078 vote, and the candidate of Indian National Congress, Shri Vincent Th Pala, who secured 1,99,168 votes, and Dr. Ricky Andrew J Syngkon has won the Shillong Parliamentary Constituency with a margin of 3,71,910 votes. Other candidates, Dr. M Ampareen Lyngdoh from National People's Party has secured 1,86,488 votes. Mynta pat ngin ïa peit ïa ka jinglong jingman ka